Blei ki hep Khynnah ki Blei ki bapet ye kani ka program ki badan ha ki yeng ki sam ki jong nga ai Khublei ye pi iwei pe iwei ha ka kyrteng ka ba thiang tam ka jong utrai bot unong pen em jungi u Jesus Christ hoi ngimla ru ban khamla ai Khublei ye ka good news tv ka ba bo ye kani ka program ka children's program ban ai ye ka Jingiaseng na ka Ktien Ka jong Blei na ka banta jong pi ki hep ki Blei ki badon ha ki yeng ki sem ti ha ka ni ka por nga ai Khublei ru na ka liang jong ka Jingiaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawpat ya baro ki tu ki ba shong ha ki yeng ki sem ban ya punlut por ban pet ban sngap ya ka ni ka program ka belong ka jingthmu khana bat ka jingbha lingba ka Ktien Ka jong Blei na ka banta jong pi iwei pa iwei hoi ka khot na du ki baret hadu ki balasan ru kumju ban ya ai por khindian ban ya sngap ayu ba ka Ktien Ka jong Blei ka don ban kren na ka banta jungi iwei pa iwei ti haswa begini ya chaprang to ngin IT ka ni ka por hakmat jong Blei mo Blei Un ya lam yingi knang ba ka baro ke ba ngin ya kren ka ni ka por la ni ka ba pinyo sngow kan long ka jing kyrkhu na ka banta jong pi to ngin ye dwai to ki hep ki baret sngewbha bu ka kti kumne kadang ba habangi dwai phindom yo ban khi sinisatai ta sngewbha ban songkhop kan ngin ye dwai ku kpa jungi u hapdeng ngi aingu ye me ba medang a hengi kini ka por bangin yo sngow ka Ktien ka ba khut ka jong me ngi dwai na mar kata tu kyrkhu ha ka bangi ngin sayo khamtam yang ha kini ka por ban sa mi kini ka khubor ka Ktien ka jong me pen kentang mame da mynsiem jong me hi kyrkhu iki Khynnah bat ki hep baro ki badon hala ki jong ki yeng ki sem ki ba pet ye kani ka program bat ki ba sngap ru ye kani ka Jingiaseng ha kani ka por ai ba ki khubor baro kinlong shisha ki ban iarap na ka banta ki kon Khynnah ba ki nang san hala ka sngi ha ka jinglong ka ba tip sngi ka ba tip riu tip lei ka ba pen kmen ki kmi ki kpa khamtam yame diangi ka jingdwai ki jungi namar ka kyrteng ka jong Jesus Christ ngapan amen hakaba sedang do ga kwa ban kli pi ka ni ka jingkli hatu pi don em ka wei ka sngi ka ba kemen tam ha ka jing im jong pi ka sngi ka ba kemen tam ha ka jing im jong pi aba pi song lang kum tu sipara ta phila ban yathu ai ba na hi kong hi main hi ipa ka ei ka sngi ka ba kemen tam ha ka jing im ka jong pi ngamla ban yo sngow nang ni rei pi phila ban yathu haki ba ya don lang bat pi ka tu por tingan yathu ipi ka wei ka sngi ka ba kemen tam ha ka jing im jong ha se don hapdeng jong ki Khynnah ru ki ban ong nga sngow ya hap bat ka jing ong jong itei mama nang tei sngap ka sngi ka ba kemen tam ha ka jing im ka jonga ka de ka sngi ka ba kut exams khamtam ka final exam ka de ka sngi ka ba kemen tam ha ba kut ka tu ka sngi marsen submit ik paper baran mare si yeng ban poi no si yeng marsen poi yeng bamja dep bamja lalit kai la sangkai kita ka de ka sngi ka ba kemen tam ha ka jing im ka jonga na mar balei babaro si benai hap thia da mien man step hap ki dang step da kwa ban ki kham sngi khindat ru mei pa kim sha ki kersiu dang step balai hap ban kre kot ban no feel hap ban pas te da mi ru la sam thia la ko ngo ka khle ngok singok ru la yo thia sha ban thia kat pat de ka por thia hap ban kre kot na ka ta ka daw hadien bla dep ka exam ka jing kemen ka ba khrau ka ba ampat ju kemen na ka jim ka junga kumi ka ni ka si kata haki por ki ba danglong kum Khynnah school tinga tharai phiru phindon hi ki ban ya ha bat ki ba menjur ye kata ka ba nga rethu hapdeng jong pi ka ni ka por tikat ba ka ni ka khubor pat de ha ka ni ka por ka ba manta kam dei ka jing kemen ka batang na ka banta jonga kam dei ka khubor ka ban karen ya ka jing kemen ka jonga henry sngap ka khubor ka bangin ya karen ka ni ka por ka dei na ka banta ka jing kemen ka jong imei ipa jong pi ban pen kemen ya imei ya ipa kata ka ni ka khubor sngap na ka proverb ka landong ka ba arpulai ka dekhot ka ba arpsan ka ong kumni ai kin kemen ukpa bat ka kemi jong me
Bat ai bakata kabalakaya me kanshat kemen. Kata kedai ka khubor ka bangidon ban ya keren ha kini kapor ba ai kin kemen ukpa bat ka keme jong me imei ipa jungi in kemen ndai tang ba nga kemen mga marway rengi hap ban kemen ru ba imei ipa jungi ru i hap ban kemen hangai ba paro ki kime ki kipa ki kemen pi la ka jong ki khon mo la don imei ipa bi sngo gini khubor ngatip ba baro imei ipa kin kemen ya la ka jong ki khon aba ki kha khon la ka long i khon iba bhabriu i khon iba jumut i khon iba sendem i khon iba yong dangret imei ipa ong bai ani da bhabriu da yong ru ong ani in sudo tenok na mar balai ba i kemen ya i khon la jong Dadai ba jumur ro in ya ro i ani ba jumur palat ini khon in sudo tenok si tenok kata kadi ka jing kemen ka jong imei ipa ya la ki jong ki khon namar balai habat dangrit dang itenat bahaya ki te ha kani ka por ka ba mentapat de ngakwa ban pen perkhat ye phi namar ba menta phi la nang he la nang san kindan ki ba art snam lai snam sau snam san snam shipho khat san khat riu khat pra kom ta ter hatu ngilong ne em ka jing pen kemen ya imei ya ipa ki bala kha ki bala pun yingi kata kadai ka jing keli ha kene kapor keli hiru iladie imei ipa jeng pi ikemen em ya pi imei ipa jeng pi isung tenat em ya pi kumba isung tenat akapor ke batangret se lada keli ya imei ipa jeng pi insa don arteli ki ba insa aye ke jubah bat ngala super sang ban bu hakane ke rukom lada keli imei ipa jeng pi in aye ki niki kentien kawai ka banlong ha ka group A ki kentien ki balong kumne sapang ka jing tip sngi sapang ka jing smart sapang ka jing kongu sapang ka jing long don buram don akor bat kum ta ter tang ka bahas sudah ka pen kemen let's say ka way pat ka ban ha ka group B ka balong opposite ya ka ne ka group A kan long sapang ka jing setla sapang ka jing ka jing jaitu ka jing jaipre ka jing bomdan ka jing e sipara ka ba tang ka jing yamai sudah hayeng hasem let's say kata ka way kadai ha ka group B bakatu ka way pat ka babha kadai ka group A lada kani ka kentien ka badan ka group A let's say kan ai ka jing kemen ni ipa imei kat bakani ka kentien ka badan ka group B kanam ai jing kemen kawan ra ka jing sngusi na ka benta imei ipa Tementa keli la de namar ba pila sedang ban he bansan ka ka certificate ka ba imei ipa in IAP in I da kata ka badon ya ki kentien ka group A lane hakata ka group B tongin ya sngam let's say kini ki kentien nei kaya pair kalong opposite mar persha ka way ka jing tip sngi ka jing saila lada kani ka jing tip sngi lada imei ipa ikeren sepang kani ka jing tip sngi in pen pauru ya kadur ka paper na ka ba ya thu sapang ka jing saila ka don kadur ka paper ka jing tip sngi ka don kadur ka paper tas ngap lada subu hakawi ka por lada imei ipa jung pi kumnora haka jing let ka jing wan ya kendu i pastor lada i pastor ya kendu imei ipa jung pi oh kumno kumta kong Pi don sene hoi kin pastor to pi long kumno pi sat pi klan hoi pastor sat ya klan pet bah kadur ka ba jubab ini imei bandung kong ba kendu bot pastor te marsin kli pastor ta ki khon pat ki long kumno ki biang yebet la se kumta kata kadur ka jong ini ikme kan sa change no but kan sa kelano hakapor ba jubab sepang ki khon ta kan pi pastor pen I kadur ka ba khia ba ka ba jubab imei ki khun kila nang he tang ba kat ba nang he ngai I ka jing saila ka don haki pi kata ka mynsiem ka bakhia ka badan ka donut ka jong imei ha bajubab ye ki khun ki badan hakane ka liang jong ka group B
kat badang rit menshwa ngadang sultanat ngadang kemen niki mentah baki ladan san snem henru snem shipo snem khat ar snem kum ta ter nga iba ani ke jing sai la ta pastor ni ngam la sura mga bu panggil atat ba ya karen ni keju shi keju man kasngi kile kumju shi kumju ani kop store on kai se yeng jungi pi ka dur ke jong imei haba ki juba bi ki khon ki badani ki ni ki kentien ka group bi pini kumno ka dur ka ba ikiam siam bado kata kata haba jubab i postor jakaban keren da ka ba sultanat nre da ka dur ka ba khia namar balai ba ki khon haba ki la nang he la nang san penban ki khon ki long ki ba sai la jakaban yo jing kemen ong kani ka ktien mena ka ktia ka proverb di ban kemen ipa imei ben ban ino mynsiem kalau ka basusi hadu kata-kata te ka ei ka bajapat de lada ya iwei ikme ibaya jingiaseng tok le si ha ka riam ka bet ka ba itnat ka ba ipu ipieng ya cha ka jingiaseng kumno ikendu ipastor ade ikong Jingiaseng hoi kan pastor pet kedur jung ini iwe ikong pat dia keba haba ia kendu pat pastor kumno Jingiaseng mo kong hoi kan pastor Jingiaseng ta kumno ki khun ki kti yeng jung pi ki khun ki kti ni ko pastor ai ngo U Blei ki khun jung yeng ni mga buruk pangi letre ban la kasi don complain ni iruem dawan siyeng ki khun ki kamen dawan siyeng ki khun ki pendap le ki jong ki wo ki jong ki don kamban kento namar balai bakila tip hila ka jong ka kamram pi katur khamat ka ba kamen kadan ha ini iwei pat imei iba jubab chapang ki khun ki jong i namar balai baki khun ki jong i day kibadon ya ka jinglong kabatip sngi kabadon buron kabadon akor kabasman dan kamban kentoy ka dan kamban da pha dan kamban da ong bunsin ki tang shi sun ong la long namar balai bikidani kini ka jinglong ha kata kaba imei ikmen ba isungba komta imei ipa habi ya charum saneng ki ya de ka jingthmu mut phoman namar balai biki khun ki jongki ki long ki batip sngi te namar kata kada kani ka jing kani ka khubor kani ka por kapan perkhat yanga ya phi ki khna ki bapet ki kani ka buram hatu imei ipa jonga jong phi ki don hakanu kadur hakadur ka ba ikamen haba ki jubab ya ka jingkli haba don bakli manu syapang ki khun ki kti sakali mai pi kemen yanga mai pi ilong kumnu yanga mai pi ai certificate ayu yanga la da don bakali syapang jungi ki khun kli sa ya kata kli mai mo sakali mai pin le kumnu pin ai certificate ayu ngi pin ai certificate ngi bagi don ni ka jinglong ka batip sngi ka ba ko ka ba kemen la ne pin ai ka certificate ka ba pi sngu diau pi susi na sekali kata imei ganget bun hiki kena ki doni ke jinglong ka ba imei ipa ki sultanan dia tangba ka we ngai i hakani ka por kat banang yat ki sngi ki kena namar ba ka jing million lamet palat ka mobile lamet ka jing la ka games bat komputer ke bala pen berngia bat ka bala tu i ki jimut je berkhat jung ki kena se pun pi imat mentala sedang ban saila sedang riwan ya saila imei pa te ngan chuai du ksa ngan mi tu kyrteng ngan shubo na da kawai ka kyrteng sapang tawi khuna to ngan ong nu bu de bobi to khuna haba ikmi ikhot yu ko bobi ale wan bam jano jing step ban jubab ha to mai to ngan wan to khat mai ngal awan kloi bha ban wan nei ba ong ba slam ru kloi bet ban jubab ngan wan mai to re ka ka baja ka ba email ada bam si sengkhat ka jaru to bobi 41 ar sengkhat ka jaru bobi 41 andai la ada bam jala kedang il di le pe to bobi le yu ureu dang le kai po dang le kai game ka jemut ka jeng perkhat jeng ka la arung sepo mobile la dang don ha po jaka ka ba le kai te nga ong ye phiru ki kimi ki pa hakatu ka por ka ba phia i ba khun jong phi udang don ka por ka ba udang concentrate ka jing le kai mun toy re ba pin stan i one day bam jano em
mentoi namar balai utu ubabi ka jemut jeperkhat jeng la rung sikitanel ban lek ya siat le ban lek ya lek wat iki treasure na kumta terma ke jingle ka iki babun bah ki ba pen bernia bat ki bakta ya ke jemut jeperkhat te yana ka banta jung ki kimi ki paru le singala ban ong ke ke por la da pi kwa ba ukun jung pi un wan bam jano pi hab ban rong lang hang tu po mobile bat lada long pi hab ban pen le sipen ai do hand grenade dem bathai ka tu ka game bat ha ka tu ka jaka utu bobin sakendet de in me udon lang hang ne do i don lang hang ne do ile kai bat nga pet khon ka por la slam ap ipin du mana phim semwan bam ngatengala kedang ngala adep ngan thia no ki jing hikai ki bobon ki ba ki kimi ki pa ki don kam ban hikai ru na kam ta jing ki khon te ki khon pi wat sim ko bu pat kan mau ba ka jing labme than ban pendan kami ki mobile nang ta ban le kai ki games ki ba per ka kta ke jumu ju perkhat jeng ka jing perkhat ju pi kam don hang ne ba pau ka jing perkhat jeng pi ka don hang tu po mobile te la khot i pi kolai ban ong oi mai kat ba pi slam ban yang pada te kan ni ka por ka ba matang i balada kli i manu kli sapang jung ki khon jung pi ki along kumno le se phin ai ka certificate ka bodan ki ki ktien ka group B oni ki khon pi ki that palat pi kila sula metang ke le kai games ngam tip su ka por bam kim tip su ka por kot kim tip su ka por ban le kumno ru ten rai pi kwa ban yo ekata ka jingjubha ka bakum kata ngam tharai ba ki khna ki kwa e ka bakum kata baro ki khna ki kwa ban pen kemen ya imei ipa ka dai nem baro ngi kwa ba imei ipa it ai ngi de ka certificate ka badon ye kini ki kentien ba tip sengi ba smart ba minot ba ya para kumta terter te ngan wanraru ya ka nuksa ka badon na ka ktien ka jong blei ka ba ya thu khana shapang u Samuel ngatip ki khna ki tip shapang Samuel ganam ya thu jrong ngan shu thu khndiat lengkot u Samuel hakapor badang khai u hakapor baka keme kala khai u dang khna ban bat hakata kapor ka ba u dang khna kala lek ban bu ya u hakat temple bat kata ka temple hakaba udon u eli u balong u lingdo u bapek ya kata ka temple ka tabernacle bat labu ya u Samuel rengkat bat uni u lingdo bat durpi hakapor ka badang sudap ibun ong ka ktien ka jo blei le se onam pat palat ya kalai sausnem karta jong u haba ka kemi jong u ka hana ka lekbu ya u Samuel hapo temple tan rei ka ktien ka jong blei ka ya thu yengi ba ka ni ka kemi ka jong Samuel ka hana ka do nuot jong na ka le ka ben how try bat kahana kada keben hadu kata na kabenta yala ujong ukun namar ba uni ukun jongka wat lada udang rit akarta penban uko ngu mudur pi lada de mga mapi menta ki khna le ki balai sausne makapor baki dak sedang ban let school ki paki ap hadu dawai school lada ap ki kon kin sayam kin salinyar sikin satelia shibu ni ki pa kat ba u Samuel pada kum ukna u badang red bah habaka keme kale boy u hapo temple sem pendik ruem ong ka ktien ka jong blei bat ulamani ya utrai hangta bat kalalong ka jingkemen ya ka hana ka balong ka keme ka jong u bat kam sim don kono ka basusi u Samuel ru habaka keme ka lalit no sim don kono ka pensusi ka keme ru ka yo i ya u Samuel ba u kemen kumta ka kemen ha ka jing im ka jong ka bat ka ka baja hadian nang ta anda haba u Samuel ulanang he nang san hakata ka jaka ka ba udon rengkat bat u parad eli ka baja ha ka wei ka por ka ba kat ba udang thia itip sapang kumno ba u blei u khot yu haba u blei la khot yu ha ka por ka ba thia men met la thia la yo thia men met la da ja ba de yang ai pi i mei pa en khot ko ba ka por ba dang thia khamtam le ka por tlang kumno pen ong
Oi mei te ui khot yang ala miet na lor badai kepor bakriat I khot. Oi mei, balai la se ka sur jumpi ka tun jumpi kan pher. Pin sawan ru da ka jing sngewthuh thaj mo. Haba I mei khot ipi ha kepor bapilatia. Tenrei u Samuel pada shem long kumta kepor ka bau Blei u khot u ong Samuel. Kumta hi u Khynnah jingthia bat umare sya ka bau dan u Eli. Shem penslam ong oi nga hang ni. Balai parat pidon kam yanga. Balai pidon kam yu pi khot yanga. Da ka ba state umare u khlam shem ya kepor. Te da khot ado laisien kan. Laisien u Blei khot u shem la penslam ban jubab ka bau Blei khot. Kumta kani ka jinglong ka jong u Samuel anda u Blei u layo u ba u long u bakok ngu sneng u balalong ka jingpen kemen ya mei ipa ka jingpen kemen ru na kabenta u Eli u ba riu ba sumari u bat u Blei u la kyrkhu ya u ong ka Ktien ka jong Blei bat u Samuel u la nangroi bat u trai u la dan lembat u kapau hang ni ba u Samuel u dei u pen kemen ya ka kemi ka jong u Samuel u pen kemen ru ya kpa jong u bat u la pen kemen ru ya Blei dei na kata kedau Blei u la kyrkhu ya u hakishibon ba ki benta hadu ba undalong u nong ya tu lupa jong ki Israel kata ka dau ka bami ka dei namar ba u Samuel u dei u don ya ka jinglong ka bakok ngu bat ka jinglong ka batip sngi ka jinglong ka bakoloi banle kat ya ka bapa kata ka di ka jinglong ulayo ya ka certificate kum ubriu ubakongo sneng bat ka baka kemi kala keman palat ya ka jinglong ka jengu ti kum ki Khynnah hakani ka por kani ka jingiaseng khana kalongru ka nuksa na ka benta jungi haba imei ipa ikwa ban ai ka certificate ka babahana ka benta jonga jongpi te ka ka jinglong ka bangi dei ban le ba imei ipa ikwa ba ki khun jungi kinlong ki ba pen kamani imei ipa kumno ngi dei ban le hatu ngindon ya ka ka jinglong ya ki kentien ki badan ha ka group bi ka jinglong ka basaila tharai imei in kaman kumbalong hakini ki sngi ki bamenta ibon ba ki kimi ki yam na ka benta ki khun pisung tenat ban penyami imei ibalari ibala sumar ipa ibala letrei ban wanra pisa ban wanra jingbam hayeng ban kershan school na ka benta jungpi pisung tenat ban pensungsi imei ipa kamlong ru ka badai ban le kumta ka jingkyrkhu na u Blei ru nginam yo pediang la dangi pensungsi ye imei ipa hanrai habangi pen kemen ye imei ipa ka jingkyrkhu na u Blei ru kanwan na kata kedau kumbangi ya snow menta ya kani ka jingiaseng khana na u Samuel u bala u Blei u la kyrkhu ya u la nang roi ka jingnang ka jing start u Blei u la don rengkat lembat u hakis ngi bat kipor baro namar ba u la hapdeng ya u Blei u la pen kemen ki kimi ki kpa ba u la pen kemen khamtam ya u Blei ko ki hep ki baret hakani ka poru nga khot ipi sa sisen keli la de mai pi kemen em ngapen kemen em imei ngasat pensung tenan em imei sung sin em nak kamta jonga alada pi pensung si imei pi dan kamban pen kemen pat imei nama lada imei kemen ipo kadur kman lada ilech ru indom kuslai hana lada imei sung si anda haba pi don hangnu ru imei in kan mau sa tu ki khon namar balai mani tu ki khon jongate nganam sula ban le jingai ru namar balai ki khon long ban hieng tang suya don pramaki la suya kulumar bet la suya sho la suya dat la suya le ekani katai katakan nomon ra ka jingseng tenan henry ban pen kemen ye imei ipa ngidi ban don ye ka jinglong ka batip sngi ka jinglong ka ba minot ka jinglong ka ba smart ka ba kongu sneng ka ba bahalut habangi don ye kata ka jinglong ka bahalot ka jingim ka jungi katahi kan wanra ka jingkyrkhu amtang na imei hanrei na u Blei tu Blei kyrkhu na ka banta jungpi ki hep Khynnah baro ki bapet ye kani ka program bato pin puliru ye kani ka Ktien ka jong Blei na ka proverb kalnang ka ba arpulai arpusan ba pin ken mau man la ka por ba kumno pidei ban le na kam ta ki kimi ki kpa ban pensungsi ne ban pensngewbha ban penlong imei iba kemen ne imei ibaya
Hanrei ka Ktien Ka jong Blei ka khot ya nga ka khot ya phi khamtam ki hep ki beret bangin penkemen ya imei ya ipa bat kata ka balakha ya me kansat kemen hado ba inda shat ru umdei tang ba kemen hado ba inda shat kemen ru namar balai ki khun ki don ya ka jinglong ka babha ha ka jingim ka jongki to U Blei Un da kyrkhu ya phi baro ki ba pet ya ka ni ka program U Blei na kam ta ka buram ka jong u amen.